Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Uwei u rangbah uba la 38 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Shanbor Surong, u la jah rngai ha ka 17 tarik u Nailar 2023, katba u dang mih na Patarim Mawlai Nongkwar ha ka por 2 baje mynstep ban leit phai sha la ïing sah kaba don ha Jowpdeng, Shillong. Katkum ka ejahar ba la ujor da ki bahaïing hasem sha ki pulit jong ka Mawlai Police Station, la ïathuh ba u Bah Shanbor Surong ha kane ka sngi u la mih na ïing ka Nyakha, hynrei naduh kane ka por um shym la poi shuh sha la ïing. Ki bahaïing hasem ki la pyntip ruh ba ki la pyrshang ban telephone ïa u ha u number 7638944245, hynrei um shym la shim satia ïa ka phone. Ki bahaïing ki la ïathuh ruh ba ha ka por 9 baje mynstep la don uwei u briew ba la telephone na kane ka mobile phone jong u Bah Shanbor, ha kaba la pyntip ba u la ïoh tam ïa kane ka mobile na surok ha Patarim Mawlai Nongkwar. Shuh shuh la pyntip ruh ba u Bah Shanbor Surong u phong da ka sopti T-shirt rong ïong, ka patlun jeans rong blue bad ka sandal. U don ïa ka jingjrong kaba 4 phut shiteng ei, ka snieh doh kaba lieh bad ka dak sohkhliang na ka liang khmat ka mon. Ki bahaïing hasem ki la kyrpad ruh ïa kino kino kiba ïohi ïa une u rangbah kin pyntip lyngba ka mobile number 8219449850.